Kubor nakaslem jong unongsan hima. UCEM Bathmai ka KHADC uba penyat sing siem ulaong bagajing penslam ka sarkar pedeng ban perlat ya kapisa ka bade ban wan sya ka council kom ka antait grant le sie kala bande na ka jing bamla penbiang ye ki sernot haba pentrei kam ye ki project lani utilization certificate barulai tho na kalyang sarkar pedeng ru kala pentrei kam ye ka we ka portal kabatip kom ka e-gram swaraj kaban kampen sok bat kampen stat haba penbiang bat ye ki kot kisla haba ye debi ki project ki bala pentrei lengba ka council uba penyat ulaya tho ye kani haba jubab ye ka jingkali unong tho kubor halor ka jingpen slam ka sarkar pedeng ban pelat ye ka pisa sya ka KHADC lengba ka antait grant bat ka jing pamla ban penbiang ye ka utilization certificate haba la pentrei ye ki project kampen roi paper uni UCEM Bathmai ka KHADC ulapan pa ba kamlong satya ka basok ye ka council ban pentrei ye ki scheme namar kalet sya kishnong kithaw bat kamde ka basok namar ki project kin shempor bed haba pentrei ki komtaw laong baga sarkar pedengling baga Ministry of Panchayati Raj kalapanya ya ka portal e-gram swaraj haba ya de ki utilization certificate bat kin sadan ki bril ki banwan ai jing hikai ke tenan IT jong ka KHADC khanawa anna ban pentrei kam bat kan pensok ye kitnat trei kam jong ka council lengba ka jingdan ki kor ki bor ulapan pau ka jing sngo scam bada ka jing start ka jok menta ba lengba ka ni kalat ansala ban pendep kloi ban penbiang ye ka jingdan kam haba pentrei kam ye ki project like utilization certificate te inle kuno namba kani kam komentar ki batai ga antai gram kadam sa tu asnem le si ode nak takadang na kano le sila ban Henry kala ban dan kum kita ru ngimla ban lai ban pentrei kam ki scheme hadu ki village level dai yang ngiru kam dai ka basok kan ka kapor ka bampor dai te Henry sultanat pat mentan ka Ministry Panchayati Raj namar bapet ya ka council ngimdot pat ka way pat ka ministry let's say ban longkum ka noodle agency ban implement UAE program kata ka way ka portal ka e-gram ban penyat da ka portal yiki UCs dan yiki application ki jongi te nganget scam link ba ka jing start technology menta what ya kani ka jing penslam jongi let's say ka jing slam jongi ban submit UC nak daw bom la kyat kan kam penduna no ka por kan kam la kta ka por namar teng in submit UC hard copy ka slam ba te link ba kani portal menta ngidang yung kontak siya po ministry kinsawan ki official na po ministry hang ni po district council jungi ban I training ya kini ki IT cell jungi IT department kumno ban handle habide kanika babide kani department kenang ba ki baro ki application baro ki proposals yung ki scheme da ki barit na bahe ki plan estimate baro kinyai online no tengit scam bala dala ban upload hakani portal dakani ka jing start science menta nginem artatien ban la ban submit ki UC hakapor ka rupiah haba ye de biki anro lani ki bill ki basateng klempat yo ye jing menjur jong ulat ke jela uba penyat ulong baka clan bill ke de ka bahakmat ka balawan ra ka council mat ka balamat phang na du ka por UCEM berim ubala khlat no uba HS chela ulong baka clan bill ka kran shaphang ka jing te song bat ithu no da ka council ki jat kur bat na kalyang ka executive committee kan selek ya kan du yo menteri bapet ya kan DCE ban kintu ya ka sarkar jela ban pen ploy no ban pha sha ulat panyo ya ka jing menjur jong u ulai thu ru ba ka sarkar jela ling ba ka tana DCE kala thaw ka expert committee ban khmi banya ki an ro lani ki bill ki bala dap ban menjur da ka council bat andala pha ka DCE sha ulat kanam dan jing wet shu banyo ya ka jing menjur on pass ndo bunai gumon menne ila pentip I chairman ba la extend ya ka house but la ilat ru ki members bakin submit biang question ki private members resolution motion hadu la shai ka sni shwa ka sabaje te ngin la thai banwan ra ya ka budget hakasni tho dia ngasi sajaj ngin submit một nhân gì cái này vậy la kan di bil ni ma hai peladan bentalang benta tu kelan bil mono benta tu kelan bil tu apa ya tu ka special committee ke bawah sakal ke bawah konstitusi dan kalian juga isi juga dan yang beta kaji ban pek bagaimana kelan bil di ban hoi ka kelan bil kalau badan kam adu kata ka kajing sedang
ngasih tu ipi kajing sedang kajing mut banwan ra kelan bil la fikin mau de hakapor jo iba HS lah lihat ba HS arja khapra but kilawan bon bahagi ni ki sengkur ni ki kur ba pher te kila ya kendo bat ngaru adan lang hak tu ga isi jong ba HS lah but ila da kwa shisha ba kumno bandan no ka ain ban te song ye kini ki kur ki jai khasi ki jongi te ban penbait nanti nadu bandan kinong kit kam hakikur te kani ka bil kan kran khambon habidei ba kita ba kan yo ban te song ban penlong ye teli ye kikur ki jai khasi ki jongi batru kajing itu nak ka council kata kalong badan kam hadu kata te yakani ka bil hi setang shudap ka isi ngin sa delegation but honorable deputy chief minister iba president song iba batru ya ka DCA ban yo ban wat peniak habide kini ki bills ki badang sa teng but kumjuru nakaliang jungi nginang le homework mata ki kam badang sa teng bade ban pendap tengin hab hiban president kita Shu uni UCEM bathamai ka KHEDC ulai thu bamenta udang lum ya ka kaipot halor ka jingkhen jingdia halor ka jingyo pisa ka council ulai thu ba kidon ki scheme na ka sarkar pdeng ki ba ka council ka yo na ka benta ki kampen roi pat ka don ru ka bha bakila ban pendon kam na ka benta ka jingdon kam jong ka council ulang ba ka council ka don ru e ka jingmi na la dealing ba ki khajna ba pher jong ka council ba ru ling ba ki khajna ki ba ka sarkar ka bha sha ka council Apanya halor kini ki central funds buat badang deyo council pilan matai kindia. Kindia kat kum kajingtip nama mga kamdan syu ka isi la katu kat Nepal. Tenre dang yo apat kala banya Budin bat ki ministry bat ki official ha Delhi. Te kum malak ban suku hadu bentangi dang bun badang yo naka 15 finance commission tangi kini ki tight grant. Kamu hadu arhajar arpuar te arpuar te ladangi pai ya ka antai pat ka bangila ba ka council kan penunkam haki development repair ya kaning kala sateng la jan arsnam tam kremi ofan te ngala persyang hiban budin ban wa jiktip bat ka nakaliang jong ka ministry ki penpau ya ka jingkloi ben ya trailang kumju ya trai but mata tin se ka budget session la su la kham tikna se katnu ka basa bat katnu ka bangi yo na seperti bapaknya ka bae ngadang lum ki report sebentar ki jingtip jingkhen jingdia nama ka budget session lu la sedang hi te bat ngan ong baduna ru no babon ru no ka ngan nama bampat tip ka figures te katnu tam katnu duna te ya kata ngatrai ngan sawanra ka budget session kabalong syai bah figures ka numbers kenang baru apa kini apa kan Bukan tak kumbalang ba konsul kayo phone na na ko siya. Pimut kumno Ko share na po state government. ha Bari na po. Konsul pa ko. ha Ko siya ba tayo. amenela dan bakali syapangka central funding hadu mentan naka 275 ni kran yo issue naka Henry New York na naka 15 finance commission te but nalor kini ki central fund ki babun sin ki debit tangi ka developmental activities babun ki debit tang nam taka ka cingpetrai ki babun ki project ki don lu kat tu kat ni person haka guidelines ki bagi ai nam taka establishment let's say ban engage consultant ban engage ki engineers ki brio bakin work out kata ru kadan provision but ru kiba dan ru kiba ki jingmi kiba niyo nala kajong ka resource ka bangidan kum ka council ki don ka khambun hi de naka ni ka na professional tax Ito pwede ba ni professional task mo tayo person na mura mo ikar online? pi habai de kani ka ban wanra ban digital lies no ikini ki ya ka department iki system of repair ngang so ba kala de ka puan ma kala de ka job treka mata nama finpait hang ni mo ka parking space ngim dan buon bapli ki brio tang ban wan siu ya ka fees ban yo
ban siu professional tax ki hak wan kanang syadu syani Henry dakadon ka online facilities kat no ki beriu menta ka app ki bubun nayeng ki lak ban siu pendem but niru jaka bangin collect ban yo collection kamslam ya ka fan revenue ngila yo kham kuroi te kaniru dikawai na ka mode of payment ka bangin hab ban shimkya ba mdei tang ya ka professional tax let's say ya baro ka department ka badan jingmi te ki paiba ki badan kam ban wan ra ya ka revenue syak council jungi kin la ban sil limbah kini ki online mode of payment